Ka Presiden kari India ka Draupadi Murmu kalasam ya Henry Pendrew teli ki Padma Award henne kasngi hakapor bala pelong ya ka civil investiture ceremony ka badingkong jong usnam arajar Pendrew Harashtrapati Bhavan ki jengpen kuburam ki kentup ya arteli ki kusnam Padma Vibhushan Henry teli ki kusnam Padma Bhushan Bat san pupratli ki kusnam Padma Shri kabla itu ya ka jingno senyang kabla kerpang hakleng ki benta beper hapo kari India. Ka Presiden kari India kala aya ka kusnam Padma Shri hawi urang ba ubana ka jala Meghalaya ubadai unong ri no sumar ya ka may maryang ubalatip kerteng kumuba Hally war namar ki jing tresh tom jong u da ki peusnam ban penek pensa ya ka jingking jeri ka balatip da ka keten nongway kum ka living road bridge ka badon hapo tan east kasi hills. La itu ya Hally war namar ka jingai tilut jong u bandri ban sumar ban pene ya ka rukom tenrai khasi ka ba shu tan da kikti ya ka jingking jeri. Ulan no senyang shibun ya ka jingyada ya ka jing stat tenrai jong ki pait khasi ka jingno senyang jong u kala ban kentiu ya ka jing jong kai perthai ka ba ki pait ba keleng saudong ka perthai kila ban wan jong kai perthai ya ka jingyadai bat ka mei maryang ka ba kerpang hapo ka jala Meghalaya. Patru ban penklan susu ya ke jingadai hapadang kibru bat kame maryang. Shri Hally war Samaj Seva. माननीय राष्ट्रपति महोदय, आपकी आज्ञा हो तो समारोह की कार्रवाई समाप्त की जाए। धन्यवाद।